UMLA ka North Shillong constituency ubaderu MLA Marway na khanam u Adelbert nongrom habai kranch kilat pathai khubor minta kasi ulong baka sarkar kamdei satya banai ke jaka shi harijan reka de ban pinbiang ningkong ka jaka ki khasi ki badok wa ulong ru baka sarkar kamdei ban sngap ba ai hukum ki harijan kalong ka khubor ka ba idong kamban pensai so pai ba ka ba mga khamtam kumu local MLA jong ni ka 17 North Shillong constituency ka ba haplang ketika Thami mulong ka basyong kini ki brio ki bangi ki harijan ki basyong hani po thami mulong pa kani ki issue di bahasa ateng la pun tali ki sinam bat mantana du kani ka term ba ngelawan sa election ka pathamai na du arja kharpra bahasa pending biang ha ba kham simlala ban penulong ki jing themu ka ba ki pai ba jong ka jala ki pai ba ki belong ki trai muluk ki ba thrang ki ba seliang ban yui baka government kan yo bah ya ban penkerja tinrei ngaku apan keren haswa ban penpau baka ni ka kentin relocation ban penkerja ya kini ki parlok ki ban hati jaka wat ada kedai ka area ka ba ka hab po konsumsi johan renganum compromise kemau ngadu ki por election badap ki por election barang wanru markei ka ba ngidong kam kum ki nomi khmat ka long ban wanra ya kata ka jing suk ki song sain bat ki we ki bar jala kibaran hani kari kijungi kimdei banle try clear ban nasmo ban pakai mau government of the day kamdei bahkan chupan sobha yenu naga banta ka jingkwa borong jong kamala di naga banta ka jingpan khre next election barkani ka decision ka basim hakaban penkarya ya kini ki harajan ati jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation kaban relocate de ban relocate ko mga karen na basay na baslang badi ban relocate ban penkarya tang ya ki government employees namar kini ki de ki bawan lamba la instruct ya ki la authorize ki lamba ki department repair haki por ki blalit ngadu ki bonus nam blalit te habala bo ya ki hangtei lamba ki department la pha ya ki ru dong kam relocate ki respective government quarters ki balong ki department concern ke jongki kata ka di gawai ka ba clear ka ba nang kipi nanti wala da ni ka government ka ba la sideline yang ai bon ki banta jongki issue khamtam gi badai bar ka ni ka constituency ki jonga ka ba solingo kalau don't usually that there must be something hidden agenda ka ba du ko basrang ki claim include lang ya balong kumu dekhot jong ni ka HLC ka bala yalam dai deputy chief minister tiba na solingo kani kiki ka ba in penhun da kata ka condition da ka kendon ka ba kibu kini harijan banong ba babaro ki laispa saupuar settlers ki basong basa antei ki di ban yo da ka we pat ka jaka ka ba ki demand manta ban bu khmat ka government ka ba khauput ka government ka ba gem soft government ba ki ong ba ban bu ki po European world larangi phai tang ya ka jaka kani po non ha kani ka non European kabari ka schedule area lagi phai tang ka door ka rit jongkar ulai hajar kala banong lai hajar square feet le chate li ko masuk kala point riujar nei ka government kan yo tak pisah tibar ka solingo apreng ka jela ka hiran wadi ki SSE teachers wadu mata kim pala ban clear ka dues ka jongki ki aida do komni ki aida do komtai kani ka game play jong ka government na ka banta ka next election but kani ka kwa man pukil mau pi kani lai spa so puar settlers kini ban pensai supaya ba kanungut ki na preng gini ki bade kita ki present government employee ki bon lemba ki we part ki department nomor kini ada ban pha bit seki respective government quarters mde ban penhun pat ki we pak jakar mai nomla ban bargain ngi nomla ban compromise yo ngi nomla ban bargain ngi nomla su ban menginang compromise ko mujak ban rio lagi phas po border rum na sa compromise sa encourage mantak la diri po hajar square feet ka bangam tip kani ka government of the day leading by the NPP kani ban sim ka blame kani ka penpau bakum lakum bakari ka NPP property te kanno ka jing loss ka jongi kanno ka jing donong ka jongi kum jabun rio rangi phai ki political party ki bala set up ki office ki jongi ki revenue land thamle jar karteng rangi phai ki forces ki bala capture po ka hani ka Shillong agglomeration kanno ka jing donong te mar ka daw ngadiman kum local MLA bamdei banyak khmat bamdei ban pengkret ka blueprint barkani ka japun rio ka ban yang teli ha komunika por ha ka bangin mailat ini government ka present government kabala support ek babon ba ki
parti bakiru di ban sim ke blame ban ngasngu ba ya kani di ban scrap bamdai ban entertain kim don hok bakin bu jing dawa habalai kren no basai bakitu ba dai ban relocate kidai tangki batrei bakta kum ki government employee bat ki ba sa ki weipat ki bade ki illegal settler ki di ban shubai abai chu ai ban kapor evict be jaki la kadai stio na RTO na sibnai kata kadai ka gods ka ba government kidai penpau ti company ka issue kabangim ko apani kren chipang ni jing bargain ki jongki ba arspa square meter bakin yo ya ka wei ka family approximately kan poi arjar sispa sanpo square feet kiran hok eu bakin demand maki kat notam la sibuk mata ki ong baki de ki food grade employees te ki banja ki pat ki grade food employees jong ki wei pat ki department ki prado ki prasam tu bude ki hapan persana ya ki yang kisam kani government hapan sim ya jekit clear ya kini ki bapa dismantle dia tega overbridge pomor peran ru la jaga hi barit la sukhap nga lamba kitu ki nongsong dukan tu po kasi market ti kitu la di banai separate plot of land tekani kadi ke ba aku an bu kum lokal mali ba kadon ki sendet ke bakim kwa ru yang aban bu ban include beringan hapan ban kro beringan hapan terwai tadi kadi kamera joki naru ke sing basdang apo meeting ke bala khadu chief minister ngalong ba I'm here hata ke meeting ke bala por barang ya hurura po kani ka konstitusi chung arja khapra ngalong ba I'm here representing Khnam representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include nga hapo ke committee. Tidak lo tanong rem ke ba ngaru nga kentu yang kipai ba jog jala. Ngini yang teli kena pede kadau pede kariwin pedi kita ya kata ke jenglong. Trai muluk namang nasa nyon, nasa suppress brok hilang. Tambah kini kin pan ya kaban chef yaki hapo European Ward. Bahkan ni European Ward ru mentang lah haban penduk no, yang penkre ki isu nak banta pemlo ban penkelas ki normal area ki bede ki schedule area. Nomor ba kani kala sim kabu plat ko mujai benriu. Ti bat ka perkipai ba jong jela ki masuk tu. Baka NPP headed by NPP this present government kadai ban sim ka blame bat kadai ban mat ru punishment. Nomor ka border ru ladi ya kani ka yang ni ka pering joni ka sor ru matalap yang ni ka harijan ke ba ngitip ya tika thami molong ke besong ni parlok harijan kila themu ya ka banle dani galenti ka bangam tip ndai jingsha ka jing themu kalong good intention nak bantaban develop etik area nak bantaban decongest ya selo but mata south nam tam kadai ka NPP government headed by NPP but hiwei ru beran hapok NPP kidi ban sim nak ka blame kan lu jing software ki pa ba decongestion tanah kadau ki bargit ki khanglti bania naida kan ka issue ru baken weng ka bargit kemla naida baken shift fikir kemla tiga ba solingo baken sya bargit haki barjala kadi bomla ban pediang kadi highly objectionable highly questionable but ngaku an bu chkli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed to chief minister bakin try kli balik kani ka khando siap kadai mo jong ka NPP once upon a time aku akan pau bakani ka land all belong to the people tidak marka jing dokam ni asu government kanumla bakan le business nani kanumla bakan su bargain ta collection plan part of future generation kemudian ni harjan kin perkhat yang ta future generation ki khon ki joki ni ha perkhat ta future generation joki khon ki jongi sei kalau wei joki khon ki jongi ka jaga ka puta la ka border la ka ha sorru land is life inumla ben le kai inumla ban bargain ko an pan pau pai ba la election tu an keren bagi jingsha what I'm very much concerned about generation ke mo ko an keren kalau ba ka government kam di ban ya ba kan gijing temu di ban stop lu one sigi gijing temu ba ki ko ban penhuni ni parok harjan bat kini parok harjan ki di ban kongu lada ki dei ki ba ko ban ya tak songsuk songsain ki dei ban kongu bat ki dei ban burung ya kai ka voice jong ki pai ba ka ba ki ko ban relocate ki ba government ki ban pai ta relocation ki di ban sa bargain ndai tang ban pendep ya ka benta ka ba gila pensak teng ini isu la selem ba ada berpiang ba karena ke sarkar kare ban sim jingket kle berpir dai mukersan ke sarkar teh kemudian pin hapsin ya compare de lor ta nomor rem ko ba ngayang be lor ka hok bar ka jing sisa wana ada po government ru ngakren na bari sabar na di po assembly ru namang si bi onong ye bat nganom ya bargain na ka benta ka ja benriu hak kerting jong ka chair dan ni shares kabakong sandu kalong kani kawai kidai ban ai ki sta jaka kabadai tang ki badan hok barkam de bandido ika kumba ki diman mata ba art holak ko ge yeng habar with facilities ki kita ki harajan ki badan hani kawa state ke jongi kinle try kle
temu kani ke government kamdi jong ki local kadi jong ki wipat community ka wipat ba kena kam bicara ni semat maka ka create problem ke government kadi ban solve ke problem kamdi ban create more problem mo but ya kini ki bade ki government employee ki de ban identify ki ba de ban ra ki de ban pa ki sebagai respective government quarter ki badon ada kim don ru kin sina na ka pata joki purposely kan de bitang kata kan buat ke high court ru ka sotu ya jodoh kam nomor ni sotu ki de ki brio ki bala don hani ke jala ka ngi dokam ban burom ki ngi dokam ban i ladi ban burom ki we kata kalau ka jika ki we ru ki bade ki try ki bade ki bar jala ki de ban burom ngi kum try jala ki ko ka jik suk de ko ban shong suk ani ri ki jongi mo but ya kan ru ngihapan ban sipan maka dia kata te ke bokong sanduk kadai ba ngide ban shift tangi yakini ki yakini ki bade ki righteous setelah nanti ki government employee ki bawan bagi government department tang itu ki ban shift syaki concern respective department nakaleng jama nompan la ban penpau ni kapo de ngin scam ba ka government hadin ba ngala penpau dak ba ai briefing la bagi press ba soto ya ka concern ke jong aku mu local amali bangit scam pai ba jong constituency ru kinaban sotu ya ke ba ke jinglom ke jingman khamtam ke situation ke ba create da ni ke present government bat kum ju ke jalai ko ti halo kata kapor kan alami ke undi bande nomor ba nginum la ya kaban susngap nginum la ya kaban su compromise tanah kaban ta kita ki brio pat ka bangile i mata wadi ini ki fix shop ru mata kila demand rupa nak banta bakin re-accommodate yaki maybe nadap ya kanika construction part ada sibuk kita mun tapan develop itu area ki gini ki brio tu ya kata ka cingkeli bagi bu ngidokam bani yang teli komod me ada kawan hanu ko bantaru ina ban peli nani smart manginum la asum kan compromise is high time phok la thung ya ka regional committee nga nu banong baglale na jong kamram tinata ka district committee kilale jong kamram to when it comes to decision making nganut banong bari chief minister para chief minister jongga Assam bajong ke jala Meghalaya kisai ni muyu bakani ngala su ngi hapan kan bi kata ka basai kelapa bi da ka basai nomor ba ko masu ngala de kran borbor la rashi ko mengi ke jala Meghalaya ngam don ikot kisla to ai ka Assam kan sai ikot kisla le ka Assam ro kam sai le ka sushim kabu da ka ba kala ban encourage hakarteng jongga development thì các bạn mangi kum ke jala ngim semale ngilan totally neglect ngadu ki por ngiyo jong jala ngim semala set up ki developmental activities ha kitu jaka din takadau ki pai ba ki basong tu jaka ki la balong kum ki nongwei kum ki nong phedwe na koi ka jaka soi ki jaka te de hor tak nong rip ka ba ngiha par sim bakani ka blame bor khoi ka de bandit government orang kada ko government kan ha par kar ni kata ngan ha par thet kiti dia mam tip ye pi na balko kongsan kat pan sign ke muyu ka de ban shong lang ke bar ki different political party kamala chakano makani de common issue barkai kada ko baka NPP government makani ka NPP party ka ba head do chimersa corner sama ban sim kharai klam de klam de kata ka no ka consultation ka biar namar baki kiong ba ngila don hapo ka consultation jong ka political party ho nang ma keren tu singi bang ada bang iki ba de ban review lut ya baro ya kita ki arrangement ko bakili jong ni ki 6 areas disputed 6 areas ba de ban review sipai ba aswa bakin sign ko muyu ki kamle tingar mana perkat ba kata kajing ya don rengkat ka jong ki bagi regional committee buat ki district committee kilale ka jong kamram kila sibu ai jebut jong ki nrei lapau ba ki bypass ya kajing ai jebut jong ki ru tedi mat kada semi ke jeki mata barakani ru ka poi biang sata ka banta ba jingim ka kendo siap di jingim ngin hapan ya da la ka jong kendo siap da long kumno ru langi de ban IT la ka jong jingim na ka banta kala syai jong ki loi